nga jaw ki mat ba ïa kine ki khun suet. Ha kane ka sngi kaba mynta na ka liang jong nga, nga la ïoh ban wan ha kane ka shnong kaba ki khot ka shnong Mawpun, Mawpun Kyrdem, ban ïakynduh ïa kita ki khun suet kiba shim jynjar mo. Te haba ki phone ïa nga ngam lah ban shu sngap. Te nga kwah ïa lade ban wan mo, bad mynta nga la poi shisyndon. Bad hadien phi sa ïohi ïa ka video ba ngin leit kynduh ïa ita i kong kein. Te nga ngeit ba phin ïa peit ïa kane ka video jong nga. Ai nguh ïa me Kynrad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ïa nga bad ïa ngi lang. To, kaba nyngkong nyngshap nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw mo ba nga la poi ha ïing jong kine ki khun suet. Ka kyrteng jong nga i dei Miss Banrilang Massar. Te katkum ka jingïohsngew jong nga ba namar ka SOS ka la phone ïa nga, ba namar nga, ki ïoh ka number phone jong nga, ki ong ba kine ki khynnah khun suet hangne, kine ki jait Mukhim ki la ïoh ïa kata ka letter ba ka SOS kan ai jingïarap. Te kine ki khun suet pat kim don pisa mo ba plie, tang ban plie kata ka account ruh. Hynrei ine i ba heh te i la don account, i don account hapoh ka Rural Bank, bad dei tang ba kam pdiang ïa ka Rural, hynrei i hap ban plie hapoh State Bank. Te State Bank ka shim beit 1000 marwei. Na kata ka daw ka shem jingeh kein ïa ki ba kin ïoh nano mo kata ka pisa ba plie. Te sa kawei ruh i ong ba ban ïeh noh, ban ïeh noh ïa kata ka jingai jingïarap jong ka sorkar. Nga pat marwei nga sngewsynei ïa ki. Dei, dei. Te nga wad ki lad ki lynti kein kumno mo ban ïoh ban ïarap ïa ki. Te nga, ta ka daw kein nga ong nga ïeh ngan shu wad nga ki lad ki lynti ba ngan ïarap ïa kine ki khun suet ba kin ïoh ïa kata ka pisa 1000 marwei, ki don hynriew ngut ban ïoh plie ïa kata ka bank account hapoh State Bank. Te mut ka long 6000. Oi, ka la long. Oi, ka la long 6000 hynriew ngut. Ki hap ban leit sha Nongpoh. Ki hap ban leit ruh sha Nongpoh ïa kine ki khun suet namar ba ki hap ban rah bad ka birth certificate. Ban pynshisha ba ki dei kita ki khun suet kein ïa kine. Ta ka daw ka shem jynjar ïa ki, kim ïoh tang ka bai kali ruh. Sa ban plie lei kata account. Te nga sngewsynei kein, nga kwah hi ba ngan wad kata ka lad ka lynti ba kin ïoh kata ka jingïarap mo ba plie kine ki khun suet. Te nga sngewkhlem mo kong ïa phi, kine ki khun suet mynta don kiba leit skul? Oi, kine ki leit skul kine. Ki leit skul. Tang ba khadduh pat leit. Tang ine. Hangne ha ïing mano pynbiang kaba long mynta? Ba ïa sah khun suet kumne. Haba sah khun suet kumne, ine hynmen i leit skul artat mynstep. I leit ha ka skul Seng Khasi hi. Hooid. I long skul 6 baje, i wai 10, da dep na tu i leit bylla katba ai ai ki nongbylla mo. Ban kyrshan ïa kane ka ïing ka sem kein. Ka mut kaba long mynta nga sngewthuh ba iba kyrshan ïa ka ïing ka mut i dei ine i hynmen kein, kynthei. Ine i hynmen kynthei. Lait na ine ym don shuh ba bylla. Don tang kine te. Itu ruh pat lah ban bylla mo, ban trei. Hano rukom pat haba phi leit bylla, mano ba peit pat ine i para jong phi ba khadduh? I don i mei heh. I don i mei heh? I rap mei heh? Te ïathuh ïa nga kaei kaba jia ha ïing ha sem jong phi. I mei i pa shei? Jia kumno? I mei i pa jong ngi i la khlad noh shuwa jong ngi namar ba i pang. I don ka jingpang dap shadem, ta ka daw i la khlad. La slem mo i la khlad? Oh, mynta la 2 snem. Ni la 2 snem. Oh. Te i pa jong phi pat? I pa jong ngi ruh i khlad kumta hi ba kiew ka jingshit. Kiew ka jingshit? Oh. I khlad noh bad mynta im pat dap, im pat dap snem. Kumta ha ïing phi shong bad shi para bad kumne. Oh. Da pang shitom kumno dei ma phi ba hap ban peit ïa kine baroh, dei ym dei? Te kaei shuh ka jingeh kaba phi kynduh ha ïing ha sem? Kum ka jingeh te nga kynduh ha ïing ha sem namar ki para jong nga ki kwah leit skul tang ba ngam lah mo ban kyrshan. Baroh ki kwah ban leit skul? Hooid. Tang ba phim lah shuh ban kyrshan. Hooid. Tang ai tang ngan kylli phi mo. Phi leit bylla dei ym dei? Hooid. Te katno ka shi sngi ki ai ïa phi? Bylla bnai. Phi bylla bnai? Hooid. Shi bnai ki ai katno? 3000. Ni 3000 phin ym lah pynbiang tang ka bam ka dih ruh mo. Te mynta pynbuh skul ïa kine baroh te la shim jynjar dei ym dei? Hooid, dei. Nangta don shuh kaei kaei kaba phi mut ban ong? Ka bam ka dih kumno ka biang? Kam biang bha re ka bam ka dih. Mut phim lah ban pynbiang dei ym dei, teng teng ka jynta ruh phim ïoh ban shet dei ym dei? Dei, hooid. La jynjar phi mo. Ka jingtah lei ym ju ïoh hi trai mo. Bam beit tang ka ja ban jhur. Dei. Te nalor nangta don shuh kiei kiei kiba phi kynduh ka jingim? Nga ruh ïa lade nga kwah ban leit skul hynrei Nga hap ban bylla. Do ïap hi ban ïoh ban leit skul ïa jong ruh. Te. Kumno nalor phi bylla phi hap ban pynbiang sha ni para ma. Te la kham jynjar hi dei ym dei. Mut phi leit skul hi mynta dei. Phi klas aïu mynta? Klas 9. Ani donkam ban ïoh ma. Pyndep matric lada phi lah ban pule shajrong kham biang ma. Tangba nga ngeit tharai kiba peit ine video. Ngam ong hi tharai ba nga shaniah hi ruh ma ba ki paidbah ba peit. Nga shaniah ba ki paidbah ba peit ine video ma kin ïarap lem ïa kane ka longïing ma. Haba ngi ïohsngew sngewsynei ma ïa kaei kaba ki la ïakynduh. Pyrkhat ine kynthei mynta ine hynmen i hap ban pynbiang na nongshadong. Ma sa kata ka bai skul, bai bam. Mynta i la ïoh jingïarap ruh i nym lah ban leit shata ban pynbiang ïa kita ki kot ki sla. Namar balei, namar ba im don ma, im kot bor ma. Ba nyngkong nyngshap ma nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïarap lem ïa kine sha. Namar da nga ka briew ruh nga jaw ki mat. Ba ïa kine ki khunswet ym don nongïarap ma. Nga sngewsih kein ïa ki namar ba nga ïohi ki jingjynjar ba ki mad ma. Sngewbha paidbah ïarap lem ïa ki. Namar kine ki khunswet. Ngam nang kren phi. Te na ka liang jong nga ruh nga kyrmen skhem ba ki paidbah kin ïarap lem mo. Phi haduh kane ka sngewsih mo. Ka jingeh kaba ki kynduh ha ka jingim. Tang ma ki kiba sngewthuh mo, kiba mad ïa ka jing. Tang nga ka para marjan ruh sa. Nga isynei mo da ba nga i ba ki ïaid shrum shnong. Ngam lah peit, ngam masi ban wad ki lad ki lynti ban ïarap. Ka dih ruh kim biang. Nga i ruh namar nga sah marjan ba kine. Ka jaiñ ka nep tang mynkup thiah ruh ka duna bha. Hynrei na ka liang jong nga ngam lah ban leh ei. Tang kata kawei hi. Lada ki paidbah ki peit ïa kane ka video mo, kin ïarap lem ïa kine khunswet te. Dei, dei. Ngi shaniah skhem ba ka long kumta hi mo, ba ki ïoh jia, ba ki paidbah kin ïarap lem. Kata hi ba kongsan mo. Kata hi da. Nga ngam nang hi da ban kren shibun namar nga sngewsih hi, namar por ba ïap ka kmie kane, namar kmie kane ka khana ruh ka shait wan bylla ba ha ïing jong ngi te. Kumta. Shait wan bylla ki ud ki nam mo ba ki duk ki jar. Tang ba ngim lah kein ban ïarap. Ni man ka por shi kong phin lah, phi kein ba lah mo. Hynrei wat la katta kyrmen skhem mynne shakhmat ka jingim jong ngi ki nang kham bha mo, nang kham biang mo. Lyngba ka jingisynei jong U Trai Kynrad na jrong. Mo kong. Te nga na ka liang jong nga kum u chairman jong ka Wiar Muiñ, nga kyrpad ïa phi ki paidbah, phi i na video phi la sakhi mo. Te nga kyrmen skhem ba phin ïarap lem ïa ki khnang ba kin ïoh ka jingkmen ha ka jingim jong ki. Khublei shibun. Khublei ïa phi baroh kiba peit ine video jong nga.